Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinikilom ki khubor bamta kasni. Shale be ijat kori ka Khynnah ka basaw Snem karta ha uplit SI Sub Inspector Hadaza District Rajasthan. Karkum ka jingtip balayo katay ka jingjia kalajia kisnong lalsot kabanan Rajasthan balay thu bautay Sub Inspector ulatip karteng Bhupendra Singh ula thombori katay ka Khynnah ka kamrajang Haganok paisni kasni thought din. ASP Ramchandra Singh ulay thu baladep ban kem ban kali token ya utay upulit SI. Lay thu ru bagi pait ba jong katika shnong kilaya lumha katika jaka ban pinram ya katika jingle jong utay upulit SI ban lay thu ba shwa bakin IT ya utay upulit Shah ki pulit ipait ba kila shwa ya utay upulit SI. Ka MP jong ka BJP ka Kirodi Lal Mina kilalit siya katika jaka bat kibriyo jong katika shnong kilaya bitar bhai katika jingle jong utay upulit. Shushu kala ong ba utay upulit unsangat ka jing pensitam ka bajur ba un Shah be no nagakam kala ong ru ba ki pulit ki ai ka jing yarap ya katika Khynnah ka bla Shah thambor ka MP Mina kala ong ru bakan sa ai jing yarap hagban pha sumar ya katika Khynnah.